sugar nakaslem jong unongsan Hima. Kawai ke video kepada sapriang bah ke rinsan social media kepada jia ke State Bank of India Ranikor branch minta ke sengi ke khatsau terik unhailor arajar arpulai ha kepada yoi berkispa ngut ki Paidbah marsen play ke bank ha ke porship ho beji minstem kile mare bayathnyan ban yo rung shapo jong ke bank kini ke jing mare kala long tik kum ke jing ya kini tiket hapo ki cinema bala yo iru bakaladan ke jing jong ki long kemi bat ke jing ya knyat kepada wanra ru ke jing mensau bat ka bakham susun aishu kalong ba ki long kemi ki ba armet bat ki ba khun ru haba kimnot bantur shapo kani ka bank laya tho bakum gini ki jing jia ki la jujia bunse na po kani ka bank bat ka daw baro ka dei namar ba ka jing duna jong ki nong trei hapo kani ka jaka ken show pisa haga ba bunsen ki Paidbah ki hab ban lek pai thli shalaki yeng ki sam Ikala